wan ban sakhi ïa ka opening ceremony jong ka FIFA World Cup 2022 ban pyni da ka giant screen ha Umsning Umsaitsning ha Green Lawn Farm and Resort. Na ka bynta ki jingtip, phone sha ki number 7085592996 bad 8787528555. Da ka jingsngewburom ïa ka jingwanrah nam jong i Kong Margaret Pathaw ïa ka ri India baroh kawei, kumjuh ruh ïa ka jylla Meghalaya, bad khamtam eh ïa ka Ri Bhoi District, hadien ka jingwan ïashim bynta jong i sha ka World Champion jong ka jingïakhun kti ha ka pyrthei baroh kawei, kaba la pynlong ha ri Turkey. Ka seng saiñ hima sima United Democratic Party Ri Bhoi District, ha ka 18 tarik u Naiwieng 2022, ka la pynlong ïa ka jingpynkup burom ïa i Kong Margaret Pathaw, ha ka jingïalang kaba la pynlong ha Umsning Town Dorbar Auditorium Hall, ha kaba ïa ka jingpynkup burom ïa i Kong Margaret Pathaw, la shim na u Bah Metbah Lyngdoh, uba dei u President ba rangbah jong ka party ha ka jylla. Nalor jong kiwei kiwei ki jingai sngewbha, u Bah Metbah Lyngdoh u la ai sngewbha ruh da ka song pisa kaba 1 lak tyngka da ka cheque, kum ka jingburom ïa ka jinglah jong i ban ïoh kat kane ka kyrdan. Kawei na ka state. Men kaba khraw ba phi la ïa kynmaw lem ïa nga. Hooid, ka jingïaleit shim bynta jong nga shatei shabar ka long kaba eh haduh katta katta. Hynrei ka sport department kam shym la ïehnoh ïa nga, ki la plie ka lad ka lynti ka por ba biang ba nga la lah ruh ban ïoh leit shim bynta. Bad ngi la ïoh ruh ïa ka nam ka jinglut jop. Te katno nga dap da ka jingsngewkmen ba khraw. Te nga ai khublei kyrpang eh ïa ka kynhun UDP ha kane ka por kiba la kynmaw ïa nga. Bad ban pynkup burom ha kane ka por nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw. Nga ai ka jingkyrkhu kyrdoh ïa kane ka seng UDP ba U Blei un nang ïalam na kawei ka por sha kawei ka por. Nga sngew ban pynkynmaw hangne ba i Shri Metbah Lyngdoh i la wan ban ai khublei ïa nga ban kitbok kitrwiang ïa nga hashwa ba ngan leit ïalehkai sha Turkey. Sir, nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw ba phi la wan ïoh kjat ha ïing jong nga ha kito ki sngi ha ka por ba phi wan ïa ka program ba pynlong da ka corps. Phi ïoh ban facilitate ïa nga ban leit national. Te mynta khamtam ha kane ka por nga ïoh ïa kane ka burom ruh kajuh hi ka por phi ïoh ban facilitate ïa nga. Sir, khublei shibun ïa ka jingdon ryngkat jong phi, ka jingai mynsiem ïa nga. Te ngam don kyntien shuh tang ban ai ka burom ïa ka seng UDP bad nga kitbok kitrwiang ba ka nang ïaid na kawei ka por sha kawei ka por ban trei na bynta ka bha ka miat jong ki paidbah hi baroh kawei. Ha ka bom. Ha ka bom. Ha ka bom. Mynta ka sngi ban wan na ka bynta ban felicitate ïa i Kong Margaret Pathaw, kurim jong Bah Rocky Kylla. Shi long wei na ki coach kiba best ba nga tharai. Best coach nga tharai. Ngi dap da jingsarong kong. Phi wanrah ïa ka nam ka burom. Nga kynmaw ha ka step 21 tarik. Wan dih sa step. Te kynmaw sa pyntharo bad ka dohjem te. Bad da sngew eh daw. Phi da ai naduh ka mynsiem. Ngi ruh ngi khublei naduh ka mynsiem. Ka jingkitbok kitrwiang. Leit na ka national level. Hynrei kaba kum kane ban ong gold medalist. Mo. Kata ruh master class. Mo. Bad kaba dei jong ka pyrthei baroh kawei. Ym dei tang ka poh Delhi. Wan shapoh Turkey. World champion. Hato kam dei ka kam kaba la khraw tam. Hapoh pyrthei baroh kawei gold medalist to ong phi. Dang don shuh hajrong gold. Hajrong ksiar dang don. Dang don da ai jingthap kti ba jam ïa phi ba mynta te. Kata ka dei kawei. Nga wan kyrpang ruh na ka bynta kane. Sngewsarong, nga la kwah kam ki taïew ba dei man ïa wan ïa nangtei dei. Na ki daw ma man kian. Long em. Te Bah Dipur wat sngew ei namar mynta ka sngi noh namar ba kwah ban wan lang mynta. I Kong Margaret. Bad nga trai ka compare mynta ka sngi ka jingpynïeng Bah Dipur ruh mo. I don ka gold medalist. World champion. Ha ka arm wrestling. Kata ruh ha ka master class.